of the Word of God. The Spirit of God is so great. It was the prompting of the Spirit of God through His Word when I read it that it gave Luke peace. Being ready, thank God for the excess of voice for the last 25 years has empowerment, service and transformation many lives. Ka Women for Integrated Sustainable Empowerment, WISE, ha ka 14 tarik mynta u bnai, ka la rakhe lehkmen ïa ka jingïaid lynti kaba 25 snem, ïa kaba la ïoh ban pynlong ïa ka jingrakhe ha Saint Mary's English School Hall, Shillong, ha ryngkat ka jingkmen da ka jingkyrkhu lyngba ka Mass Bakhuid ba la pynmynta da u Reverend Archbishop Victor Lyngdoh, ha ryngkat ka jingsynran lang Father Pius Shadap, Father Michael Makri, ki lyngdoh kiba bun, ka nongseng ne nongprat lynti ïa ka WISE, ka Sister Judith Shadap, nangta ki riewniam sister na ka jingïasyllok RNDM, kiwei pat ki riewniam sister, nangta la synran lang ruh da ka jingïadon lang ka Dr. M Ampareen Lyngdoh, Myntri ka Sorkar Jylla, ki nongshah khot sngewbha bad ki nongïoh myntoi lyngba ka jinghikai kaba ki la ïoh na ka WISE naduh ki snem ba la leit noh bad kiba mynta. Haba pynshai ïa ki symboh bad ki kyntien kyrkhu, u Lyngdoh Sir Victor u la pynpaw ka jingkmen na ka bynta ka jingtrei shitom i Sister Judith Shadap lyngba ka WISE, wat hapdeng ki jingeh ba ïakynduh, ha kaba haduh 25 tylli ki snem ka WISE ka la ïaid, ka la long shibun ka jingkyrkhu ïa ki riew kynthei bad wat ïa ki riew rangbah ruh, ha kaban ïeng ha la ki jong ki kjat, ban seng kam bad ban ai kam kylla lyngba ka training bapher bapher kaba ki la ïoh, khamtam ki longkmie kiba shim ïa ka lyngkor kaba khia ban kit ïa ka ïing ka sem. Na ka jingbym don shuh u rangbah ban kyrshan katkum ka jingmad ha la ki ïing ki sem. U Lyngdoh Sir u la ong ba ka WISE ka dei kaba la ithuh ym tang ha ka jylla, hynrei ha ka ri bad wat shabar ka ri ruh. U la ong ba ka kynhun jong ka WISE kam dei shuh ba ka ai ïa ka jingshakri, hynrei ki la dei ki nongrah ktien babha lyngba ka kam na ka bynta U Blei. Na ka liang ka nongseng ïa ka WISE, ka Sister Judith Shadap, ka la sngewlung mynsiem haba kren ban phai dien halor ka jingïaid lynti ka WISE, na kaba ong ba ïa ka WISE la seng ne la kha na ka ktien jong U Blei, kaba long hadien ba ka ïohi ïa ki briew babun haba leit ban pynphriang ïa ka khubor babha, hynrei kam lah ban shah pat haba ïohi ïa ki briew, khamtam ki riew kynthei, ki kordit ne jynjar ha ka jingim kaba man la ka sngi. Bad haba ka pule ka ktien U Blei, ka dkhot kaba ktah bha ïa ka ka long: Hangta U Trai u la ong, nga la ïohi ïa ka jingjynjar jong ki briew jong nga, bad nga la ïohsngew ïa ka jinglynñiar ka jong ki. Kaba la shim na ka kitab Exodus, ka lynnong ba 3, dkhot ba 7, kaba la pynlong ïa ka ban duh thiah duh dem, ban buh ka thong, ban ïoh ban ïarap ïa ki. Wat la ha i jingsdang i bym don ei ei, hynrei ka jingïohi jngai jong ka bad ka jingdurut ban wad ïa ki lad ki lynti haduh kine ki 25 tylli ki snem, la dei hok ban kmen, ban ainguh ïa U Kynrad, u nongda, u nongbsuh jingstad bad u nongbtin lynti, ban paw ki saiñdur babha jong u lyngba ki shakri ba u jied. Hadien ka Mass Bakhuid bad ka jingkren na ka nongseng, la ïoh ban ot ïa u cake shi bynta ka dak jong ka jingkmen bad ka jingbang jingthiang ki kam bakhraw U Blei. Bad na ka liang ka WISE ka la ïoh ruh ban aiti ïa kawei ka kali die jingdie ba la pynshna kyrpang sha kawei ka longkmie na ka shnong Laitumkhrah, i Kong Margarita Lyngdoh Mawphlang, iba la pyndep ruh ïa ka jingshah hikai na ka WISE ha ki snem ba la dep, bad iba kyrshan ïa ka ïing ka sem da ka jingtrei shitom ban die ïa ki jingbam man la ka sngi, kum u alu muri, ki jingbam ba i shet hi bad kiwei kiwei. Iba long ruh iba la ju leit ban ai jinghikai kylla ïa kiwei pat lyngba ka jingmyntoi ba la ïoh na ka WISE. Bad ïa kane ka kali la kyrkhu da u Archbishop Victor Lyngdoh bad khap ïa u ribbon na ka Kong Ampareen Lyngdoh ban aiti pat sha i Kong Margarita Lyngdoh Lyngkhoi. In the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Therefore, the Jubilee is a moment to thank God for the gift of in these 25 years. It's the time to blow the trumpet. Of course, now we don't have anymore the trumpet, but we blow with the singing choir have sung so beautifully. And today we really thank God for the existence of WISE for the last 25 years, has empowerment, service, and transformation many lives in state of Meghalaya and from the Northeast India as well, maybe. So this Jubilee year is a time to thank God and to thank all those kind of Jubilee who have started, pioneer, I mean to say, have started the last 25 years. Gratitude to God and gratitude to the people who have worked hard and come out successfully for the last 25 years. Let us thank God for the founders, benefactors, directors, coordinators, and staff who have contributed with love and sacrifice for the last 25 years. Then also for the last 25 years, we are so faithful, serving the poor, especially the women and the marginalized, is a powerful witness of the gospel in action. That is why we are grateful to God for the gift of this society that we have today. Sisters and women leaders, you are the heart of this mission, especially Sister Judith. Carried forward the spirit of Mary in her visitation, going out, serving, lifting others. Staff and coordinators work not only for the income but for impact. See your work as a mission of mercy, education, empowerment, and change. Lay faithful and community members, be the voice and support for the poor, especially for the women who struggle for their dignity and rights. Looking to the future with hope. Celebrate the past, live the present, and share the future. Let the Silver Jubilee be not an end, but a new beginning. Embrace new challenges, new technologies, new social needs with the same spirit of Christ's love and truth. Of the world. Blessed are those called supper of the Lamb. Of the Word of God. The Spirit of God is so great. It was the prompting of the Spirit of God through His Word when I read it that it gave me no peace. I have seen the affliction of my people. I heard their cry. I know their pain. Exodus 3, verse 7. On the onset, the celebration of WISE, of the Silver Jubilee of WISE, is a living echo of God's presence in the Sisters of Our Lady of Visions. As a daughter of the RNDM family, I could not resist or ignore the clarion call to choose the road less traveled. The call was materialized on the historical millennium year, June 13, 2000. Coining the acronym WISE came like a canvas. God established all the potential talents buried in me to flower into a passionate hobby, to realize, to release the fragrance of joy. My adorable thanks to God, who made them, who made the then superiors to recognize the mission so dear to his son. Each one of you, dear fathers, I want to imprint the humble gratitude by asking God to multiply his choicest blessings on each one of you by name. Our God. May Almighty God bless you, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Very good. Hapdeng ba nga don hapoh ka WISE naduh snem 2008 hadien ka jingwan training jong nga. Te nga la shim kawei ka lad jong nga ka ban plie lad plie lynti namar ka jingim jong nga ba ngan kamai ïa ka ïing ka sem da kaba nga wan training ha kane ka WISE. Hynrei nga khlem ïehnoh ïa kata ka jingtraining bad nga la wan hangne naduh uta u snem bad nga la pyndep bad nga khlem shym poi pyrkhat kaba mynta ka sngi ba kan dei ka Silver Jubilee i Sister Judith Shadap iba long kum iwei na bynta ïa baroh khoit. Hynrei nga na bynta jong i nga sngewkum ka kmie bad nga khlem poi pyrkhat ba ngan ïoh ïa kane ka kali. Te nga kyntu ruh ïa ki longkmie, ki samla, ki bym donkam donjam, ki dei ban wan hapoh ka WISE ka plie ïa ka lad ka lynti jong phi. Kane ka dei ka skul kaba ai ïa nga ka jingnang jingstad bad ïa ki kam ki jam ruh kumjuh. Ki jingbam kiba nga die ki long kum u alu muri uba ki kham sngewtynnat ha ki khynnah wat kiba la heh la san ruh u alu shana. Then nangta ruh ki don ki ashar kiba nga buh kiba ha tu ki por ngam pat lah ba ngan shong hapoh dukan, nga leit ai ha ki ïing, hynrei mynta na ka jingïoh ïa ka dukan nga la sdang ban buh khyndiat. Nga sngewnguh ïa ka dorbar shnong, dorbar pyllun Laitumkhrah, kaba naduh u snem 2015 haduh mynta u 2025 ki la ai ïa nga ka lad. Ngam shym don kano kano ka jingwit, hynrei da ka mynsiem kaba kylluid nga la ïaineh haduh mynta. Te nga la pyrkhat ba ïa kane ka kali ruh lehse dei na kaba ngan sa ïakren ryngkat bad ka shnong na ka jingdon jong i madam bad ïa ki seng longkmie bad khamtam ruh ïa ka dong nongrim rud kaba i Bah Duh Nongtynrih iba la ai ïa nga ha katu ka jaka ba ngan buh. So, it is indeed a commendable milestone that WISE has now achieved. Sister Judith Shadap, her programs, her training are truly women oriented, and over all of these 25 years, we have seen that women have come out and are now surviving on livelihoods generated from all of her training programs. Ngin sa wanrah kyrpang ïa ka khana jong ka WISE ha ka dur jong ka documentary ha kine ki bnai ban sa wan.